Ka KSU East Jain Hill District Unit ne gasingi hai emlang ki dekhot ka KSU narpo circle dehir ki wood charata chira infiltration check kit wo paisier ye psia imi ki barjela. Ini ihir ne gasingi to hadin wadayo lang ba ki khubor wa ka sarkar Assam dekenre ka naphang ya ki wa phetwir ki wadawan chongchnong percha ya ka ain hawro ki district ka Assam. Kasain do ongo wa ini dakta inang kong ya kejala Meghalaya nei baha wa ya bigo wa ka Assam he wa gini gi wa cha kan re da hab yut ki chawi wo ri we da khur un khmat bha ki chari lom khasi wa jain tia nei baha em wa khom wa so ya ki de wa yo ulai o wan kat wa ngai kamte do ong wa kari lom khasi wa jain tia em go he ma wa khro nei wan chong chnong gini gi bru kasain da pentip ko wa de yo ko pun un ya ki kat tu kat ni ki em biang ki kot ki sla we da trwale ye ye kre lang ki pulin wo le ye ni ikam Cucuk wa KSU da sngau khia gale wa ka sarkar jala wa ka sarkar perdi menno ki wopen krek kam ya ki inner line permit ILP hawa kat ni da chem chitam nei wan bo hai chnong kini ki bro we nei liang ka sen da kular ga wam chongi ga wo yada we wopen changai ya ka jai bro mentagasi nakliang jongi kum ka KSU pat kit khot hi bro ka wai da ka jimsem jong ka jisnyau khia ya ka yap ka im chong ka chai penreu pat kar hi bro ka wai kumbang yo I bat kai ka ba siki lamba kala thai khbor pat social media pemerintah ka sarkar Assam haboro ki snat district yang jong ka sarkar Assam stang ban khanra naphang ya ki poiber basa bi an ko ka chala Assam tingi I bakane ka jingle jong ka sarkar Assam lo si kawan rak de ka jima cek ni jong ni celah ni bro ko ini kalian jong ni kum kasai ka kami sem jong jong sokhya jong sem jong kle ya kaya pun jong cek bentiu iwan mentag si hang ni ha harta syarah hang habron kenika influence seget da ka jini trelang bat ki bor pulit hang ne ngiru kum ka seng ke batre nam ta kaya pim jong cek bentiu Iwan hang ne dekat musim ban trelang ban fikir ban husiar le ban pitngor ya kejiwan rungtu jongki mendar sekejala jini kamtam kinong Bangladeshi te abang Iwan hang ne yo ban trelang bat ki borbit hang ne te manta kasi ngeliyo ban penpai kat tukan ne ki rangkat bat kajing trelang bat ki pulut ngeliyo ban penpai kat tukan ningut ki barjala ki bam biang setia ki kot Islam te hoy ha kajin sa ngil bam le duk ni gisi baladap marsio e kutuka jingtip lomba kilat pathai kubor ka sarkar Assam kala stang ban khandra naphang ki bendar basa poiwir kamtam kinong Bangladeshi te mentahi ilwan hiar kerke ha kani ka chaka ban pendiru e katak mana kaliang jingi kum kasenglu ni snyokhya namanta kani ka jiwan tut jong ki barjala sekecela ka chongi te kaweru ngisnyo ban penpau sa sarkar babali hadu banta ka sarkar kamla ban menteri kam ya ka inolim parmit ha ka cela ka chongi balai ni ha ban wan dal dehi ha ka ni ka cika balai ki pulis bapli ki doyap bani khun ya ka ni ka jiwan rung ka thet barjala ka cela jini namar ka jingbom don kita ki an ki bakhlan kum ka ILP ting hap ban wan ki pelut ya kapor ban syek ban talasi ya ki barung spo jela ka chongi tel da ka sarkar ka sukhya bat nya thai pitip bro ba bro tindu phong ki ni kan soy ya ka resolution bandawa ban pitrekam ya ka ilai ber jela ka chongi bat hadu bantaro ka sarkar pedang bat ka sarkar jela ki yothia dan jin dala ka sarkar pedang bat ka sarkar jela ki pentrekam ya ka inan permit hapo ka jela jingi ngim saudehi bat ngim poi hang ne ka caka ban wan hi dal de ban jurip de ban pitngor ya karung kami jongki powir pa hap ka jela ka chongi te mana kini ki khendet yo thrai pio I bau menteri khna bau wan sausi ban yup jat ya ka jela jingi usnyo longo bat ngirut ba usnyo longo ban tip bau ne menteri khna umtip ba e spang ka jingwa ya ka ILP hapo ka jela jingi te ka jingkan tho he kana paiba ma surum senang ki ong ba yo la se ba ka sarkar jala imat kam syampa he wat kata ka rusan bandwa ka ILP te kani ka penlengo te ka jingwa he jungi ku musang na ka por ba
ke sarkar jela ke deban pisim kia ke sarkar pleng ke deban sim kia ba ke sarkar ke penbor ke sarkar pleng ban pentri kamno ya kilan permit hapo ke jela ka ci namangnya siu thu baka ke sark baka jela asam bat ke jor baka ke jela mi khalia kidon mar senda tinggi siu thu ba cispa tusan ni thaya kata balada kita ki menda ki basa kanthar na ke sarkar asam ki basa bean hapo ka ke jela asam klempep kinwan rung sepo ka jela ji tekei ke bangi kum kejai bendu kum kisamlangnya ban pengkra ya kana balada jai ba kita ki basa kanthar ki basa be na po ka jela asam kinwan ngilong hakmat ke ban petngor ban husiar ba dalil nginam sa ba kinwan ban bahis nong ne po ka brio jong nong trep ne kaleng jong Yesu tanggata ni wanang ne ban ai sim ne ki bor puli ang ne ba da kajing trelang menta kasi kalong ka basesok kajing trelang bat ngiliok ban penpai ya ki bompat don kon isla ki babiang tengin nyai kum kasing ke isu kumbang jutre malah kasi kumbang jutre mat pat usem nam ta kari bat kaca ben nam sam thai nam sam kiti nyai tre na ka po sikor ba kaca ben kan im bat kan san tang katahi na ka den coba bawa jong san